ba Adelbert nongrum MLA ke North Shillong laong ba Sarkar Assam what happening ke jingi kren penbet put penban kam shimla burom satiai Sarkar Meghalaya kumba paw de jingcha syaset yap ki sangut Mukroh West Gentle Hills District but kumta don kamban pendam pynduh no i memorandum of understanding penbet put phase 1 balai soi happening ki arngut ki menteri rangba Luang batang kecing siu pai lut san ne cing rap pisah ki bahieng jeng sangut ki belaklat no ha kecing cha syaset yap ki bor para khlau ka Assam kampat biang satya bat dai ban ai kam sarkari ki bahieng tak bat her tenge ke Sarkar Assam ba Sarkar Meghalaya halor ki kam sha thambor khaput uneu mele laong bak ki balaklan yap hakuli ki pulet ka Assam kimdai ginong le kam sni unre ki yap nak benta ka jala kum ki marter bak Sarkar Meghalaya ka dai ban dawa nak Sarkar Assam yek berangkti hakate ki jingja Hani ka por nga kwa man panpaw ya ta jing sukhya ka man sim ka jing thang jong do not basai si sien pat ulo badum wan ban ka kari ka bait ka jongi nga kren ni ka por om tang kumu emali le kom dokhot bapura jong ka jait pan riu sakat nu nang hon kom jait pan riu ban pet kai sakat nu nang nyu ta ki man sim bolui ki ban du ai ban cha pathat ai kom balaja ha ka shnong Mukroh ha ka basan ki man sim la cha pathat jubor ha kita ki police leno jong ka Assam Hakaba kini ki mensiam kila doai ngasngo ba kini kem simlayap na marka crime kila yap kum ki state martyr bar ngasngo ban perken mau ba kani ga ja ba kayai jana mar ba ka sarkar ka tlot ka sarkar kam don ka political will ka sarkar kam don ka mon ka long irresponsible yela ki jong ki briew hakik thain khaput naru ki por ki belet kani kam dei ka jingja ka bat tang kani ka sin nei lemba ki por bersih balik kani kam dei ka sien ka baningkong hakaba kani ki jing sha bathat jubor kala wanja haki mensim boloi jong ki prado ki prasnam ki jongi ngasoman pen ken mau bagas sarkar kam dei ban pen khlani ki police hang ni po Shillong ka di ban pha at least 80% 75% ye ki police shapo ki entire border khamtam ki disputed area but khamtam e ban pen khlain ki outpost khanang bon rai ka jing singai khanang ba ki counterpart Assam ki numnut ban le don bor ban pen ibor da ka ei pat ngi pen da ka ei pat ngi pli sakat no pat ngi hab ban up yete ki mensim ke bolui ki ban do no long le no ei nei kini kim sem layap namar ka crime ban nga sngo ba ka jing wan yu kjat jong home minister baru chief minister kanong pat biang ha ba kila ai ka jing kular bakin ra yani ki issue bakin dawa ta investigation lembaga central agency bakin luban ujor syakata ka national human right commission kanong pat biang watang ka compensation kanong pat biang sakat nung nang ya pli bak ta ki mensim bolui tanaka dor jong ka saulak sanlak ka mensim ko dor nginum la ban tho ngani ban pen kod dor bat kata ka pisa ka ba saulak sanlak ngasngo hani ka por baraga government of the day kalong serious namar kani ka haban accept ya ka own failure this all happening because in the absence of a strong and effective leadership the revolution is bound to fail and I also dare to ask the counterpart of Assam under whose jurisdiction under whose authorization that you dare to kill our innocent people belonging to our beloved communities. Therefore, you are supposed to take the sole responsible and answerable for this very incident. Ngakwa rupan penpaw ni kapor. Kajingle don bor jong ni ki pulit jong ka Assam kadi ka crime. Ka crime ka bala man ongkom ka manslaughter. Barkini dong kam man pen ha pa ka section IPC section 304. But dong kamru bau chief minister unum de unyang kongo hakaman suhon no pat yau chief minister jong ka jala Assam ban ong bala suspend lani na thung ta ka investigation ka inquiry na ka banta ni kijingja kanong pat biang ka police Meghalaya kala file ka FIR dong kam ban pen I ka seriousness jong ka government of the day leading by the party NPP under the chief minister Conrad Sangma uday ban pen I ka man siap jing slur badai ban dawa nak sarkar badai ban IT yakitu ki pulit thrang snam ki pulit leno ki pulit ki badan banta ban penyap ki mensiam boloi bar wan ra eki saka yeng kashri hapo Meghalaya baka an kan le ka dongkam
nagabanta jongki ngas ngau ba kani compensation kanong patbiang nginom suhon kong bajat penriu nga dawa ni kapor naga sarkar ba kani ban ai ya ka kam sarkar lesi kala ban thung ya iway na pre ki khot jongki ni kisan ngut naman laki longyeng jongki ni kisan longyeng ki wala ban do no la ki jong ka mansiam ban thung no eki kum te ki forest guard bakin la banyada ya lo jong pot usam ya la ka jong ka hok na mar ta daw nga yeng ban nga pen pau beng sa sisian ani kapor but enough is not enough ni dong kam baka sarkar Meghalaya wala ta don siya ta seriousness kadeban penbana baka state broke away ka jalai broke away bangi deban don ka state morning kata ka jing penpau ya ta jing sosi namar kini ki sangut ki mansiam ki bala khlat no ngakwa ban penkut daga ba penken mau baka sarkar immediately kadiban le la ka jong ka kamram ngasngo bakas Assam counterpart kabarang ya ikani jekra men penbe upud usam ne ka penpau ya ka jing bam kongu bar ka jing bam burom ya ka sarkar Meghalaya ngasngo bawat ya ka MoU ba de ban sain dokam ban scrap no ai bo pai ba wanra daga government ka ba thamai ka ba khlan ka brong ka jingket khli ba ka brong ka jing i jangai na ka ban ta ban shakri ban pan scam ka hok nam ta ka lowi joki long dien bat ki pateng tangkat ni ngashim ni kabu ban ai khublei sasisian ban ai ka jing solem ya pi ki long yeng lo sem ki ba ban do no ya kita khot joki mansim baloi loi ngangit scam ba ka jing do no joki ni karam long la nei ngin haban penki bat nginang hab ban pentikna mani collection ka bawan upai ba jong ka jaj ban riu udai ban sothu ban kendet ban riu no khnang ming yo eta ka pro government people khnang ban wan si sin ka jingkala hani ka ri par ka jaj ban riu